Ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi ta ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Isukuman ba nakaliang kayang kasam jong ba maring ke family jongki kila promote yang kini kejaka ke budai ke ba kila paikwa kan duduk mencoba kan dai ke we nak terus pak mulai lembah kejing dan langsung kini ka wandemi kesibut iki ikin sami nang ni semat kini kejaka kan lembru kejing sengan nak benta kini kejaka nomor ba ibun ba tibrio nak istong repair jong kini ka terselong kiwan banyak kai seni nama kejing terat kini kejaka kesibut iki ingin sekarang ngatakan ini sekarang tersebut dah kini ke step pemerintah kum kedak ke jingkit bok yang ya kini kejaka pakai tangki seperang jingkit bok yang ya kiyang kesam kita dekat nak mengir ya rambak tong de omsau di desa dekat nama kahap aku pun usam jongki de bisibun pak biru bagi ladar dekat ini ya bubun pak di bahiyang basam di perlok perjuar di belawan bersaki ya kini ban ai musim ya kini ki perlok jongi di besim ya kesenjam ke pekongsan ha de asal pengenja demi anyu yang boleh try kemerat nomor ulah ya kini kelat kelenti bakalong kejing kermen ru yangi kalong ru kenuksan ke bentaki pun sama aja beda benril bakin paik pak cekam kijam daki bakit hau ya kilat kelenti kembali lang ibak merek akan dikasih pembentangin clear saya kini kum kedak kejikit bok yang bau play untuk kui kini kini kesanjuti bakal kam kejam kejempi kandang roy nang par nang ni semat bakalong ru kejing kai ya kiwe ru bakin gut nuksa bantau ya kilat kelenti nak bentak kam kijam kum hakin kepuat bagi kedua apa yang kejingnya. Hakum kani ka juk ka ba bhai ki samla ki balanang la start ban yokam hakitnat trekam ba pher jong ka sorka ki babon hi ki samla ki la sedang ban phai khmat no menta da ka ba penle jingmud ha ka ba trei ki kam la jong ha kani ka kenti ka Batisi TV kala yo la ru ban sakhilang ha ka jingpli ya ka wei ka dukan di dok ha ya ka bala tip kerteng ru kum ka Wandame Aqua Shop Live Fish kabadan hasurok Shillong Maulai Bypass ya kabala long try da wayu samla ubala tip kerteng kum usamla hamar bamud maring ya kani kedukan bala shalan ye ki dokha ki ba im la play pa ba do president jong ka seng samla Maulai Pelun Uma Samuel Biam ubalalong kumukongsan rengkat kajing sakhilang jong rangba asnong jong kasnong umsaw nang tadi usamla Ariston manbha rindong sngi ubadai upresiden jong kahenyo trap Live Fish and Seed Suppliers Association bat kiwei kat kum kajingnya tho jong usamla hamar bamut kajing play ya kene kedukan di dokha hakane ka jaka ka longru ban aikam aijam ya ki para samla bat ban hikai ru makin dup nang ban yang halaki jong ki kijan ha ka baseng ya ki kam la jong Kupa jongi ubahap neng blay ubolong try jong ki met ba try jong ki mensem ki jongi lay ubalat hau ya ki beneng sejerong ya ka kendau syapo ya ki ki badon sejerong bat akan dia ka kendau ya ki bangi i bat ki bangi na ban yo drive it ni thau yo kun bedreu bat me bo ka benta hau ka beneng kalong ka chong me bat ya ka kendau me ai benta yo kun bedreu ni aingo ko pa naman kani kapor aga bangin yo ban IT ban bukti ya kani kapor ka bakordor nakabanta kani ka jing persyang ki khon ki jome ka baki pendon kam ya kani kendau nakabanta ka jing im ka jongki shisha me kwa ka jing hikai ka ktin ka jome yang i ka lo anne ya ki atau babai bat hakahok ya ka banta ban pendon burom ya ke kerteng ke jome bentok kalong ba ban pli ya ke platform ba ke benta ki kun jong ka bri uhnyo trap ta ki pat si bayar ba kin yang ala ki jong kijat namar ba lada omdan kalat
laj ban kran nak kata kadau nak liang ko sion ngikwa ban pli kalat khanang ba kin laj ban kran bat ka baar hi kalong ba nak liang ka jong ka sion jingi ngin ai ki ka kam ka jam namar bun hi menta ki khna samla mas ndep ka jing puli kam dadon than kata ka ba kin ong bangila ban kermen ba minyo ke kam sarkar teng ba kan ka asion ka jungi leng ba ka jingla jungi ban control ye kini ki mender ki dekhar ngit skam ba nila ban aya ki kata kalat kalenti ha ka ba kila ban yang haki jong kala ki jong kijat di klem da keren bun klien tang gawe ba maring sedang bah bat penkut bah kermen ba kajinge dai perlok jungi karena ini bat ya kiwe ru ki member ki jungi ki ba supply dokha ngai ru ki ka kajing kit bok yang ba kumba iba maring ila peni ke nuksa ka ba ti ngir ngi abut lang ik ta nuksa ka ba ila peni ka thong ka ba khmat e jong ni ko wandami kalong ba lembah kani kin supply kin ailat ya ki pai ba nang song song jong kani ka jela ka jongi jaga ni ka sor slong ka jongi ka pri nyukrat ni borok we bagi brio ki pakwa ban ba bi dok kha ka bokhui ka busuba ila ban wan lembah kani ka wandami bak ngi susorong ru ba hakani ka puan ka bementa wat ya ko ka baki supply hang diru ka warna dun sai na po saw ka ba connect lang ya ka snong mau tawar kani ka ka di ka ka bokhui ka busuba ha ladaya ki dok ha ki bawan na po ki jela ba fer dari India la supply ki hajar ton hakani ka jela ka jongi pai ba jam ka jela subhap hai kmat no syakani ka jaka ka bala ba kinyo ya ka ba kinyo ya ka dok ha ki dok nan ki babang ki basyam ki bala bantai ya ka ka khia kini ke ingin kusa ko bah kebai ba mering bat kiyeng kesem ke jongki kilale na ke benta ban ai ke jing syakri ya ki pai ba jo ke jela kumju ru ban yo ya kalat kamai keji ban pilat ru ya ki kun samla bagini yo kam yo jam lemba ke kam ke jongki lemba ke jing dan jo kini kila ban ai kam ajam ya ki bun khana samla kalong ru ke jing singan an bakalong ru ke duksa bah ya ki kun kasi khara ke jongi bah kum ke pol ke bangi kenduk jing ya ha ke pol ke benta ngasusu ban ong tangkat ni kalong baka jela ke jongi nadu ibarit hadu ibakrau idang syania nabar watang ijing puru itu idang syania nabar kat no tam le ke jingdan jaga nega ka jing establish jaga nega business hang ni lembaga yang kesam ke jongi ba mering kalong ke duk sa bahaba ide ban yang halak jong kijat ide ban thawla thawlenti kat ke kubur ke bangayo mur ngayo semua ban nakal yang jong kini kinong elam jong ke nega henyo trap new trap live fish kila persang ban khanglat ya ki barjala ki bon supply dak khas kini ke jela ke jongi kini ke nuksa ko bah ba ka jingbe jongi ya ki barjala ka dei lembah ka kam ke jam ka jingbe jongi ya ki barjala ka dei bagilong mangin ksat ledi yeldi ka jinge ka bangi kenduk ka jela ke jongi kalong ba ngimla ban ksat ledi namar bagi dak syania no boy oi kadang kami mi bangin connect bat ki ki jela fair dari India henry ke bokong san ngiri ban bat ya lakam hak sensar kadar ngiri ban bat ya lakam hak khayi ke pateng kanang ba ka jaj ben rio jongi kan yai samla ibadan ke jingpu bat angnut na benta berdang ke dekam iba maring bat tuhun ke jong i kayeng kesem jengki ngagai scam bakin numlong kim mesin kinlong puluit mesin banyirapat ya kikun kun sama ke jela ya kikun sama ke bis nutrem bakin sedang ru ke dekam iki ai brokoi kajing dan ba maring kalau kajing metu ai pai ba nutrem ikit bakteria sa sisin ya kayeng kesem ke jongki bakin nyandai berbor buat pokok pekak kinlong prat nanti ya kekam kejam kinlong prat nanti ban ai mesin ya baro kikun ke jela nang bakin nang jam sang kejang-kejang pada frame terbitik ke bengele abun pak tunggu jela tunggu jaj benril hari tutup ini di kami sedang nak benta berpasat jemun berkumno ngin khanglat ya ke mender dari lembah di kam bat wi di kam ke banginang jam sakmat ngit skam bagi jala jumi kan yang skam jaj benril kan yai lembah kejing selang jongki ke kam kan long ru kejing metu ke khrau awat ya kayo ke hat ke jela hangir ko sor selong jong biru lembah kejing dan jong ni ikun samla lan ki pai ba ke jela kinwan sakani ban ai kamai gaji ya ba maring ba kubjuru bin ai ke service bapaka kan long ke sama papat ya kiwi pat ki para museum ya kiwi pat ki para
kam ha jing sang la sang la bon teli snam rei ya kena kam sang sabhoi entah de sien ke banikong ke bagi wan ra snan hang ne po mulai ya kena ke jaka bagi wan ra ik do khaim bagi supply sayo bagi brio ke ni bam ni do kha ki ba yem ban supply sayo nang ni pila ban yo iki jai do kha ki baret bagi bahe akador ke balong ke batap nak bajem ki do kha ki baret sakador sispa sa kilo bagi do kha ki bahe akador ars pa san kilo nang ni lada dan kinang yo kinu kinang yo ki bakwa ban thit ki do kha jangi kila ban phone number jangi kandan ke delivery system ru dukan jangki dakim kwa delivery ru kila ban thit yang ne dakin dia yang ni do kha ba em ki baki pai ba ri khasi jangi kin yo ban mat na ta do kha ba em babun bus nem su pam ta do kha ba yap rei mata da ka jing pilat penti jong play trai kan rat mi la ban ra ya kan ni kam sen ni kam namba ka jing lam nanti jong presiden jangi belum Jaka Asian, Jaka New Trap Live Fish Supplier Association. Ba mata ngi la non ra ini do kha. Nang ni kinong khayi baper kila bonan sim ni do kha jungi. Ha ka to ka dor ba la ya thu. Ba supply keleng ki yo Komsha West ha is ka sel. Kila ban yo na ne. Kila ban phone ngi ban kontak ngi la kin don por bonan sim in delivery ya ki do kha ha ki do kan jungi. Kadiman kat adu entah sini ke diman ya kene ya kini ki do kha em ha jing poi ki do kha ya jing thiet ri pai ba kala poi adu 1,000 kilo ke sini ta na kaliang ke jongi ru da ka bon ke diman ngila kanu ki diman ri ngila musna sanga ki customer ki jongi ki bilang ki retailer ki badia keleng ki yo ki hat kanu ki diman na kaliang jongi ngila musna na kaliang jongi hadu arton sini 4,000 kilo sih. Ya kini dah kah ni dan ini bak buang saya sien ya kerteng jadi ni ba penkai kita kah profesional nopo. Nah ini rengisem tengi bu kipung sapai, nah kipung lajong rengisem. Tak kasyot pada ngiwan rak nasabar nasasa. Kinau tray hadu mentah kidan ki khatnut kinau tray jana kidan ki manager kidan ki driver kidan ki bapek lala ki jom ki than. Ya ki kam ki jam la man pilap nanti ban aikam jam nanti ndai ka tulap ka baret re ka tulap ka ba prajar saneng marwe kat ki manager le po do arp san hajar si bran marwe ala ban aikam jam kani ka de ka we ka lat ka ba ki kun samla jungi ki bala dep ban puli ban wat ki kam ki lat ki nanti kani ka kam kadang duna ba idan kam susu ya ki beriu ban tre ya ni kam tang manga marwe ini presiden jungi dan keperlok jingi arnut langgot ngim patla ban pembiang do kha di man jing bam do kha ki brio ko sallah dan kam su ikna samla ban mi khmat wan khmat ban tre ni ka kam lagi dan kam jingi rap wan ya kendu ingi wan ya kendu association jingi dan office na po in batai in peni yaki kuno ban le kuno ban e kini ka de ka we na ka buk share ka bagi kini no ya ka kam na ki we bagi de ban bat hiu la kam to ka ti la jong ha jala la jong kani ngila sedang na po ribhoi bat mentang ngila po ngila sedang na ribhoi district mentang po ha east Khasil district next mission jingi ka desa joint hill dadap na joint hill ngila sacha west Khasil kam ka de ka basuk ka kam ngam ne step live jel akhithia kam de ka basuk ka bagi thia tang ar lai kenta ka sisi ka kam ka ba e ban pini mi do kha dai ka we ka de ka jingai sha ba jing tristom kam de ka basuk ban yo ipisa shiting ka Rede tak jinga sha na jing tristom ka kam hi ka sabatai ki kumno banle kumno pin kumno pin ki kumno pin sar lemba ka jing tristom klem ka jing tristom pin sutia tang jing thia pin po sneo kumba tho team ko sneo le tho team pom perkas kata kam la banla ha kam business de bitang ka jing tristom kene ka ka jing jangai ka jing tan kene ka ka poi hadu sis pa rapometer sispa prapometer ka jingjang tan ni kasus jang ni kawan na po mau tawar ba na po umsaw mau tawar idan kam ya running water ka de ban flow be arp sa kon tak nang ba kida kha kin yo oxygen ada ka ka lang stagnan ani kam tuoj mo kida kha ki yap mar kida kha dan kam ya kan air begin ring ata kada bidan kam ya ka running water
kane ka action ngala don jing thul pa na du miswa perba dang pulih ngala ju ya slok rubat ki para kelas mo ande nakaliang kajong ki ju sengkerman no namar ba QE mo ka view kajong QE ba ka sarkar kam le kata ka ba blok ka ba ka lanti ki andre nga hi nga sem le kata man ngi ba lem dau trai te gi long le nei bete ka nak ta ka dau ngla yeng le kajong kijat ngala ya keren bat kini ki parlok ki bangi ya supply dok halang bat ngila form go gausen kanang ba ngin bu yo lakam ha ka bi dei bat kini ki barjala ki bawan tu ya kam ka jam jongi hapoka sti ka katkum ka annual consumption jong ga dok ha po meglia hi ka dei life ulai hajar metric ton kata ha ki snem arjar khatwai mo ti bat arjar khat khandai arjar arfo arjar khandai arjar arfo ka fisheries department nang baga directorate office ma kila claim ba kila laban bumi adu kumba kharsau hajar metric ton ga dokha nakaliang kajumi gila ya persyang hi banwat kita ki dokha lokal kan mo andai ngai i ba ngami i ba kadan kat kata ka dokha kan ti tang kata hi nakaliang ka ocean te ka ke bangi kwa kalong ba ban kong kalong bangin plilat ngin ai ka platform nam ta ki pun samla bakin yang la ki jong kijat ka baar bangin ai kam ai jam na ka banta kitu ki samla la ne kinu ki rang ba ki badon ya kamon bantre bat ka balai kalong ba ngin market ye kini ki dokha ki ba ki nongrep jungi ki penmi mo hado menta ke jungi kalong kam dan kata ka proper marketing center nam ta ki kini ki local fish ki bangi penmi haka jela ka jongi haka bayadei bat kawing kwa ban ong ba ka belong bat kan ka jing ri dokha ka jing shisha hi ban ri ki dokha ni don kam ya ki dokha ban thep hapung katkum mula batai ka fish department ala ni ICR ki ong ba ngi ban thep ki dokha ada scientific ratio ada scientific stocking density kata ka belong don kam ma Andrei hadu menta kata karkum pelan jadi dokha pung kamdan mo telada ngim pelan jadi dokha kata karkum ala da ngi ai makana ka feeding ka babiang makana ru ki dokha kim laban he kum menta bangi i galong ba kidon ki dokha ki balaban he kilo kidon ki dokha ki bane ka ju ka size hapung nakta kumba hamen hakane ha assembly ba amral bon lakli mo emle jong pok si lakli ba balai om semlala ban pen he state ki dokha ka jala mekelia but lada ki estate makanaru balai kim he hakaju ka haka average size bagi ma haka size ka ba long duna tam kniat san kata he kalong ba koi ba ngim don ki sembai ka bobiang selong ba kani ka ocean ngi kmilenti ba ngi kerman ba hakini ki snam kini ki shisna masam gi soan ngin sala ban correct ya kum sembai sam gi sembai dok haru katkum ka guidelines jong ka ICR no phi sok ban yo ni ki sembai dok ka sembai dokha jing shahi ka kam jing i jonga ma kam dadan than ka jing ka shiong na ba yagi hatchery bulsin la set up na ki jaka ki belong kham chalor mo handai la dangi focus ha ki ni ki border area ha ka ba ngi yo ba ka temperature ka bobiang na tharai ba ngich kam ndi ba tharai ngich kam ba la ban permi ki sembai dokha da la da ngi la ban permi ki sembai dokha leng ba ka selective breeding method ka bangi select ki brooders ki ba long sup ki badan ka superiority ki ngila ban penmi ki dokha ka jala ka thong ko mangalong e pi mene ba ka ban kong hi ka long ba ngin plilat plinti na ka banta ki ba kwa sang kam lajong ka bar na ka banta ki ni ki ba don kam lan jam manai kam mai jam ki mat ka balai ba ngin market ki dokha ki ba ki farmer ngin penmi mat ka basal ka long ba ngin penmi ya ki sembai ki ba baha kanang ba ki farmer lada kiri ni dokha ki nam tan ka jingtu no na ka liang ka association hi ngim para approach du banta handre ngitip ba ka kadan ka aqua mission kadan ka blue mission mandagleng fish department kila yele hiban cover up kat ka ba kila kat ka ba kidon ka jong ka bo te ka syong pat hopai ba lada wiyo schemes along hadukat no menteri kam ni kata ka schemes ka ba wiyo kumang long pi mene ba lemda utra hi uti yala ka jong ka ying long la nai ki bete ka